Kane kede kejing itu kana shapang wei briu uba kerteng Amir. Bad ha kaju kapor kaderu kejing seneng na kabenta jongi wei pai wei. Ha kabau Amir ude briu uba butang namar kejing jaitu. Henre uju perkat merwei baun salong briu uba riu spa ha kawei kesengi. Bad baun sayo matru ya kejing im kebapahu pahai. Henry andala poi kapor banle uju ong bait baun sale la shai. Kata kede kejing long jong Amir. Henry ke ai kebaja ha kejing im jong u kalong kebas ngotenat shisha. Ngakerpat ye pi parlok ba pin pej bat shashkor hadu kebakut jong kane kakhana. Hato pila julong kumne ba pi kwa ban yo ya ke ai ki bakrau. Pi trang ban yo ya kejing job. Pi perkat ya kejing im kebakhamba. Henry andala de kata kapor ba pin le kumta. Pi pen slam ya ka. Pi ang bapin le ala shai, bat lada pila julong ki bakwa buram. Henry pi ken sting pat ya kalaway jong pi. Te kane ka khana kan day na kabenta jong pi. Oh, mday tang na kabenta jong pi. Na kabenta jong ngaru na marbanga jaitu baha. Kejing jaitu jong nga terperlok umla syu ban batay. Henry tongin kendit ben riu no nadu menta na kabenta kalaway. Bat to kan mau ba kejing butang hi kan syukur yangi. Namar bunsin kajujaha kejing im jengi ki breu. Ngi kwa ban trei ngi kwa ban ruspa Henry ngi thaj ban le yaka. Namar ngi thaj ba bayo kamet jongi kan mis ep dai ne am. Ngakan mau yela deru menshwa dala depsum. Na phakami me ngam chutre shu namar bala depsum. Bayo shit yo ep yo tingit biang. Henry kan mau parlok ba kata kade kejing jaitu na kata kadaw bangi saduk ngi sajenjar ki kam ki jam. Ngi kwa tang ban shu pulesuk bam na ki kimi ki kpa. Hadu banda yo kakam sorkar ladam yo pat balamlin ban suk ban treiru la thaj habakut poi shaki kam khalai ki kam di ki kam bu ai kumta ka jingjai tu hi kan sapan kala shibun ki ai ngimdai shu parlok ban jai tu kum ha kan ka perthai bat ka juk changi menta namar ka kam hi ka don shibun ba ngi thaj ban trei ngaru habanga trei ngamju yo por shong thaj wat tang ka bamru ngamjula ban penbiang ya ka por namar ka duna palat ka por Henry teng-teng ngathaj wala ka kam kabun kerhai. Bat teng-teng ngala super khat tang ya kapisa. Ban trei pat ngala thaj namar labun kam palat. Katuru mla pendap, katuru mla pendap. Henry ngasotu haki benai bangat trei klem shong thaj. Ngakam yo bun kapisa. Dena kata kadaw kala kampen smart ya nga. Henry nganumbun ketin shu tongin ya pej bat ngap ya ka khana nandu ka basdang. Hawasdang kane ka khana kala jaha kawi kanong rit. Kashnong kabadap tang da ke jingjar ngam ki ding ki sit ki senteo ki plang bad utau samlarang ba uba kertengu Amir usyong usa ha kata kashnong u Amir ulong ru ubri uba biang karniang bad ulong ru ubri uba khlan ba jupang justom usyat u khlan ba Henry ulong pat ubri ubadap tang da ki jing posneu bad uju yetukanaru ha ki parlok jong u syapang kita ki jing posneu ba udan Baha kawi kesngi un salong unong rep ubarius pa tam hapo kata kesnong. Bat ba kata kekper jong u baro kan sa itenat kum keksiar un sa pendap lut tang da kijing thong jing tep baro. Bat loong baha kata kepor kibriu baro kin sawan sya u ban panjing mut ba kumno ula ban penrus pa yala de hadu katne. Bat baro kibriu kin sabu rom ya u. Habaki parlok ki parasnong parathau kila yasngo ya kijing ya thu bat jing ang nut jong u. Kita sengu tenat hadu kata-kata. Henry ke bapen lengo apat iki kalong bau Amir udai ubriu uba jaitu. Kumta ki parlok kila perkat. Bakum no kat kejing jaitu jong u. Udan bakum kata kejing angnut ba un salong ubriu ubariu spa. Henry wala kata ki parlok ki kemilenti ba un salong shisha kumta. Bat ki parasnong parathau kila sengu tenat bau ladon kum kata kejing temu. Wala jutre jukta baro shikata. Henry itu ngin pej la kata kejing angnut jong Amir kin urlong ne am. Kat badang ya kisngi kipor. Kibriu baro kila kre la kakam kajam ban lej trei lej kita. Kat bau Amir udang don hajing tia. Bat bau yo iba kiwei kila trei. Uju ang ba mauru unsa sedang trei no la syai. Bat bau yo ya kawei kakentai ke balik tong napung. Hang taru lo ang ba unsa lej tong pat la syai. U Amir udan kaplan ka bakrau baha syalendat. Henry uthaj ban trei uthaj ban le. Namar udai ubriu uba it tang ha ki jing posneu. Usok rai ban trei uthaj ban ramo khiu. Wadaba kaspa ka kwa bo un trei shitom. Naba ka jing alia kala tem rau ha u. Kane ka jing yathu khana kalong sriyim. Kum ka jing yathu khana syapang uje ai. Uba thaj ban bela Henry kwa pat ban thit kulai.
bat wat habau song kai harin san patau umut dur bau song halor jong kulai pitim ne am bakas pa ka kersoi ba ha pedang kejing lai lut lara pitrai shitom ha ka por ba pidang samla bat ha ka we kejan mit kat bau Amir udang yai lenti ulai kendu ubat uwei temen kumta ula kelinau Amir na marbau yo i bau Amir udan ya ka keper ke bahe bat kejaka ke basbo hanrei om syam ladani ai hangta ula shu ino baik nadu ba ki kimiki pa jong u kim dan shu kumta uneu temen loong hau Amir kun belai pipen len ai bakat kene ka keper ke bahe bat ke bakordor hanrei pi ong pat ba pin sapendap da ke jingthung ki bakordor ha baro ka we ka keper baik menta ka kendo baro ka later khong lut namar ba phimsham la pendon kam ya kau temen lo ong hau Amir bat ha kata ke poru Amir ular khiyap ler bat ong hau tau temen wat kuslai mama ngan satreno la shai namar ka keper jung u kelong ke babha ulo ong yau tau temen sa supet bat ab bait lano ke por kan poi u tau temen ula shulengo namar bau Amir nadu menshwa u ong bait la shai shi la shai hanrei kata kala sha jung u kala jampen ban shaki weipat kisnam kumta utau temen ula persang ban hikai yau Amir kenang bau Amir unum long shu ubriu ubajaitu bat ubayai buteng baro shirta jeng im kumta kumla shai utau temen ulawan ra arsong kisembai bat kita kisembai jeng thung bau la ai hau Amir kim shem la dei kiju kisembai ki dei lala ka jong bat loong hau Amir ba kine kisembai kim dei kisembai ki barit hanrei ki dei kisembai jadu bat utemen uloong bashi song ude usembai jing angnut bat ladau un ai men la kesngi utau temen loong bau tau jing thong un sakala dingso bat kita kiso kin sapen mi ya kaspa kapau hanrei loong bayau tau we pat usembai utau sembai ude usembai jong ke jing jaitu bat ladau un ai ya kita kisembai jing thong men la kesngi bat utau sembai un sahe kloi baha hanrei kin sapen roi pat ya ki plang ha kaleng kha jong u bat kin sapen jot lut ya ki ai baro utemen uloong biang pej menta ki ne ki sambai ki ladon ha ki kiti jong phi ka shong ha phi ba phin jit bat ba phin rai ya uno usambai u ba phi khamla ban sumar ba u Amir ha kata ka por la pej baro arsong kita ki sambai ba la bat ha kti namar ba shi song udai utau sambai jing angnut bat shi song pat udai usambai jong ke jingjai tu kumta baro arsong ki dei ki sambai jadu u Amir ula jengan teng banjit ya kita ki sambai u ei bakhamla hanrei ha ka bakhadu ula jit ya tau sambai jing angnut namar bau kwa ba ki jing thmu jong u baro kin urlang bat kumla shai u Amir ulai i ba ki wei kila trei lakta hanrei kat ba ma u pat udang thia kumta ula perkhat halade bat ke jing so thait ru kadan kum tau la bu teng biang bat loong ba un sa thung no ya kita ki sambai la shai haba kala shai kala poi u Amir ula thung baro arsong ki sambai bat loong pat ba un su persang ban thung bat uno sambai u ba im un sa sumar yau tau loong kum tau la thung yaki baro ar klem dai bat shem la sumar yaki bat nadu kata kasngi ba ula thung ya kita ki sambai ula klet sendan yaki shem la lej pej ne penjau wat tang shidrop ru upulut por ha ka bathia sngi bat shangkai shane shatai harengkat ki jingpos niu bo un sariu spa ha ka we kesngi hato ubriu un riu spa mo tang da ka ba shang bat perkhat ya ki ki bomla ban long klem da tre dakta hanrei u Amir wat lau shang bat thia sngi udan ke jing angnut bo un salong ubariu spa ha po shnong ha ka we kesngi hato pingai ne am ya kata ubriu bajai tu unyo pisah bat ha kawi kesngi u Amir ula persang benlik pej sha kata ka keper kaleng kha jong u baula thung ya kita ki sambai bat hang tau Amir ula lengo ngan na ba kita ki sambai kila long pen banda khongpong ha ka ba u sambai jong ka jingjai tu u he kloi klem da sumar kila dap habaro kawi ka keper smam hanrei kat bau tau sambai jong ka jing angnut pan nadu bau thung udang ne hi kumju bat ulas dang saban yap no bat dei ha kata kapor bau Amir usngu thu ba ke jing angnut jung u baro klem ke jing tre shitom kin saja no na ba kumbo ong ka ktin klem shitom juyo bat ha ka we ka sngi pat utau temen ulawan ban chingo ya kata ka keper kaleng kha jong u Amir ulo ong hau Amir pet kane ka keper jong phi kam shem la long kumbanga betha
Kane kadai kata kajing im jong pi ulo ong hau Amir. Usamba jing angnut udon kam baha ban yo ya kajing sumar. Pidon kam ban trei bat ban sumar ya uman la kasngi. Bet menta usamba jing angnut ulas dang saban yap no ulo ong hau Amir. Namar bau Amir syam la sumar ya ki utaj ban trei ubupon na kawai kasngi sya kawai. Hadu banda klet sendan. Kat bau tahu sembah jong kajing jaitu uroi uspe uhe usan habaro kawai kakper jong u. Kum tahu temen uloong yu u. Ba kinek baro day namar bau lari kendong pelat ya kajing jaitu aha kajing im jong u. Bat ula penlong lawai ya ka aha kajing im baro syirta. Bat day hang ta bau Amir ula sedang ban kendit ben riu. Bat berkat. Da kaba pendam ya laki jong ki ko siu bat jauh ki umat haba pek yau tau sembai jong kejing angnut ubala krek ban yap no bat ong halade pleng tang kejing perkat kam long kaba baha lom da trei shitam bat aha kata kamit u Amir syam lanang yo thia ashu baro shimit ula shu perkat sa ye ki por baro ki bau lapen leno naba ki baro ki bau la perkat klam kejing trei shitam menta ki klam urlong kila pendulat pendulenti penban ha kejing im jong u kum tau lo ong halade balada kelano nadu menta kane kejing jaitu kan salong karai bi ha kejing im jong u baro syirta bat haden kane bau Amir ula perkat ba bat bau la sothu ha kasngi babut ula persang ban trei ban kata ban thung ban tap bat ula sothu ru ya kata kejing jong kata ka kamrap kamriang Kikti ki kijat jung u kila neblut harangkat ki sep batuj ula sumar sukher bahaya kita ki sembai bau tau temen ula ai bat ula persang ban trish tom top man la kasngi bat ula pendus non ya kata kejing long jaitu bat bu tang jung u kumta kat badangya ki por kisngi bat kisnam kijing thung jing tep hak per hakileng kha jong Amir kila sedang ban roi parum pare ban sei ban spe ula la ban penmi ya kiso ki pai shibun bha na ka per jong u bat menta ula long shisha ubriu ubaru spa ha ka kamrap kamriang Henry parlok kaneka khana kamdei tang shapang kinong rap Henry ka dei shapang kajing im jongi wei pai wei baro ba kumno ngila ban penye per hapdeng usembai jong kajing jaitu bat apdeng usembai jong kejing angnut namar ladangi jaitu ngin saduk bat ladangi angnut maknaru klem kejing treshitom ngin saduk ka kebangi dei benle kalong bangin treshitom klem da yathu khana ne kwa buram ngidon kamban tre da kejing lailut bat dei tang kitahi kilat kibala ban kentiu ya kejing im bat kalawe jong ngi baman la kasngi palok lada piso tenat ya ka khana sa komen bat sa like bat subscribe ru lada pidang thamai te ka khana ru kalakut ngin sai kindu biang bat phi ha ki wei pat ki video khub le ya phi bar